Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ai jinghikai ïa phi na ka ktien ka jong U Blei kaba phi lah ban shem na u Lukas, ka lynnong kaba 15, kane ka dkhot kaba 8. Kane ka heading kaba ong ka pharshi ïa ka suka ba la jah noh. Te nga kwah ba ngan pynshai ïa phi hangne ïa kane ka suka kaba la jah noh, ka dei ka suka kaba jah hapoh ïing. Te kane ka dkhot, kane ka lynnong kaba 15 pat, ka kren ïa ki langbrot kiba jah, ym dei re kiba jah ha ïing. Te ha kane ka lynnong kaba 15, ka kren ïa kita ki langbrot kiba la sakma noh. Te kam kren re ïa kiba ha ïing, hynrei kane ka suka pat ka kren ïa kiba ha ïing. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Lane kano ka briew kaba don 10 suka, lada ka jah noh shi suka, kan ym thang ïa ka sharak bad sar ïa ka ïing, bad wad biang biang ruh ha ban da shem ïa ka. Te hangne U Jisu u kren da kane ka pharshi, u ring dur sha ka jingim ka jong ngi, ba lada ngi jah ïa kane ka spah ka phew, ka pisa kaba ngi ïoh da kaba ngi kamai, ka mut ngi da wad biang biang, ngi da thang ïa ka sharak, ngi da wad kein ban ïoh pat ïa kata kaba la jah noh. Namar kane ka suka hangne, lada ïa kheiñ ha ka pisa kaba mynta ka la dei kaba rem bha, ngam tip katno lak kan dei kane ka dor jong kane ka suka. Namar ha ka por ba nga dang khynnah ma nga, ka mut nga la ïoh ba ngan thied jingthied wat 5 naia. 5 naia nga la ïoh ba ngan thied ïa ki shana, ki shana sat pyllon kito 5 naia. Nga shu thied na ka dukan jong iwei i ba ngi ju khot Meidit, te ngi ïoh kein. Te shi suka ha ka por jong U Jisu ka la dei ka dor kaba rem bha. Te ka mut ba lada jah kata ka pisa, ka mut lada jah kata ka pisa ne em, ka ktien ka jong U Blei ka ong lane kano ka briew kaba don 10 suka, lada ka jah noh shi suka, kan ym da la thang ïa ka sharak. Ka mut ba lada jah ita i shi suka ban pynbiang ïa kata kaba duna. Lada don 1 lak, jah noh 10,000, te ka mut kwah hi em ban pynbiang. Te hynrei lada ïa phai ha ka jingim ka jong ngi ki briew, lada dei na ka bynta ka pisa ha ka doh, ka mut ki kham ïa wad biang biang ban ïoh pat ïa kato ka pisa. Te hynrei lada dei pat ïa kata ka pisa kaba kynja mynsiem, kaba kren ïa nga bad ïa phi, namar ngi long kita kiba rem dor, kita kiba kata ka spah kaba ym lah ban kheiñ namar la thied ïa ngi da ka dor ba ka snam ka jong U Jisu. Ngi ïohi ïa U Blei haba ka Im bad Adam ki la ïaleh pop hapoh kper Eden. U Blei u khlem shu ïeh kumto, u pyni kata ka rukom ïa kata ka jingïeit ka jong u. U pyni, u da wad ïa ki. Haba u wad ruh, ka mut um lah shuh ban ïashem ïa ki markhmat kumba ju ïashem namar ba U Blei u ju ïaid kai hapoh kper Eden. Te u la plie hi ki lad ki lynti kumno ban ïashem, kumno ban ïashem biang bad ki. Te hynrei ha kaba nyngkong u la shu phah ban kñia shuwa da kine ki mrad, ban kñia da ka snam jong ki mrad. Te haba um hun namar ba um ïoh ban ïashem markhmat bad ki briew, tang u lyngdoh uba hap ban leit ha ka jaka kaba kham kyntang, te u la phah noh da U Jisu uba long u khun uba la kha marwei. Te ban ïashem biang bad U Blei markhmat. Te Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 12, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ïoannis, Gospel Ïoannis. Gospel Ïoannis. Ka ong, hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kito la ai bor ban long ki khun U Blei. Ka mut lada ngi la pdiang ïa U Jisu, ngi la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, la ai bor ïa ngi ba ngin long ki khun ki jong U Blei. Kata ha kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong u. Ka mut lada ngi ngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ngi la pdiang ïa ka jingïalap ba la ïalap shaphang U Jisu, ka mut la ai bor biang ïa ngi ba ngin long ki khun ki jong U Blei. Ka mut ngin ïoh biang ban ïaid ryngkat ryngkat bad U Blei kumba la ïathuhlypa ba ka kyrteng jong U Jisu, Immanuel, U Blei lem bad ngi. Ka mut lyngba U Jisu ngi ïoh biang ïa U Blei. Te hangne ngi sngewthuh ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba wad keiñ, uba wad ïa kita ki langbrot kiba la jah noh. Te kane ka suka hangne pat ka jah ha ei, ka jah ha ïing. Te ka jah ha ïing, te ka mut ngi dei ban long kum kane ka briew, kane ka briew te ka wad ïa kata ka suka, ïa kata ka suka kaba kren beit direct ïa kata ka suka, hynrei ngi ngin wad ïa ka suka kaba kynja mynsiem. Lada U Jisu u la im hapoh jong ngi, ka mut ngin hap ban wad ïa kita ki suka kiba kynja mynsiem, kiba long ki mynsiem kiba kordor, kiba la thied da ka dor ba ka snam ka jong U Jisu. Te kine kiba jah ha ïing ka mut ki dei beit kiba poi beit shapoh ïing mane. Ki bym ju pep jingïaseng, kiba ïakit ïabah beit ka kam ka jong U Blei, tang ba ki jah lynti da kaba ki leh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Te ki don kiba kum kita. Te ka mut kine kiba peit hapoh ka balang, lada ki dei kiba ïajan bha, lane ki dei kiba U Blei u pynpaw ïa ki ha ki jingïohi paw, namar ïa nga u ju pyni shisien ba ki briew ki leh pop, te ka mut U Blei u la pyni kumto ïa ki ba u mon keiñ. Te ka mut wat lada ngam ïohi da ka khmat kaba kynja doh, hynrei da ka khmat kaba kynja mynsiem nga ïohi, nga hap beit ban leit ban kren ban wad biang biang, ban rah ïa ka sharak kaba long ka ktien ka jong U Blei, ba ngan ïalap, ba ngan hikai ïa ki, ba ngan pynlong biang kumba lyngba U Jisu ngi la ïoh biang ïa U Blei, te lyngba U Jisu hi ngin ïoh biang ïa U Blei. Ka mut U Jisu uba don hapoh jong ngi pat u pynkynduh ïa ngi, ngi pat ngi leit ban ïalap ïa kita ki langbrot kiba la jah noh. Te ka mut ïa kata ka suka kaba la jah noh kaba thew ïa nga bad ïa phi ki mynsiem kiba kordor. Ka mut ngi hap ban da wad biang biang namar don bun bha kiba ka jingïaseng te kim ju pep re. Tang ba ki jah lynti na U Trai. Don bun bha ki khun samla ki leh kumno, ki don bun ki khun samla ki poi bha sha jingïaseng, tang ba da shong ha ïing mane nap ka ïalehkai mobile, nap ka ïalehkai game, nap ka ïa text paralok, nap ka ïathuh khana paralok, ka mut kito ki jah ha ei, ki jah ha ïing. Hap ban ïalap ïa kito, lada dei ban ïalap marmet ruh ïalap, lada dei ban ïalap beit hapoh ïing mane ruh ïalap. Lada dei ban long hap ban ïalap, hap ban wad ïa kine, wad biang biang, kino kino ki lad ki lynti. Lada phi la ïalap napoh pulpit, phi ïohi ba ki dang long kajuh shi kajuh, wad ki lad ki lynti ban ïalap marmet ïa ki da ka jingïeit. Te namar ba kane ka suka ka jah ha ïing te ka kren beit ïa kiba smat ban wan jingïaseng tang ba ki jah lynti na U Trai. Te lane ha kawei pa kawei ka longïing donkam ban don beit kita ki briew kiba ïeit ïa U Blei, ki nongduwai ïasaid. Ka mut ma ki ruh ki ithuh hi ha ïing ïa ki khun ne u lok ne ba ka jingïaseng ki leit tang ba ka jinglong jingim kam ïadei katkum ka mon ka jong U Blei. Ka mut ki hap ban wad biang biang ïa ki da kaba pyni na ka ktien ka jong U Blei. Ki hap ban hikai, tang ba shuwa ban hikai kiwei, hap hikai shuwa ïa lade kein, namar lada phim pat hikai ïa lade, kumno te phin hikai kiwei? Te ka mut phi hap ban peit ïoh ba ki jah lynti, hap peit ïa lade ruh ïoh ngi jah lynti. Hato ngi leh ne em ïa ka mon ka jong U Blei? Lada ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei, ka mut ïaroh ïa U Trai. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba la ong ba lada la shem ïa kane, ka mut kin ïa khot, kan khot ïa ki para marjan, ïa ki paralok ban ïaleh kmen. Te ka dei ka jingshisha lada la jah kata ka 10 suka, la jah ka shi suka, te ka mut ka jah 10,000 na ka 1 lak shi mut. Te ka mut lada 1,000, lada pynlut noh ban ïa die sha, ka mut khlem bynnud re namar ïa ban jah kata ka, ïa kata la jah, ïa ban jah kata ka 10,000 la ïoh noh kata, te da lut noh nangto 1,000 te ka mut kam lei lei re. Hangne ka pyni ba ka jingkordor jong ki mynsiem kiba kordor, la ki long kiba heh spah ne, kiba rit spah ne, kiba stad ne, ki bym stad ne, ka pyni ka jingkordor haba ïoh ka mut ka don ka jingleh kmen. Te ka mut ba U Blei jong ngi u leh kmen lada ngi ïoh noh ïa kine kiba la jah kiba la sakma. Te kaba kham ma bha ka dei kata hi ka suka kaba la jah noh, namar balei jah ha ïing te. Jingïaseng poi beit te. Lehse yn ong eh nga lei ngam ju pep jingïaseng, nga lei ka kam balang Nga leh beit, nga leh kumta kumta. Te hynrei ïoh don kiba kum kita ngi hap ban ïa check bha ïa lade hangne ba hato phi ïeng ha kane ka briew kaba wad ïa kiba la jah ne phi ïeng ha kata ka suka kaba la jah noh kaba phi sngew ba phi biang. Namar teng teng ngi sngew biang bha te hynrei ngi la dep ban kyllon. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta, nga ong ha phi ba ka jingkmen kan long ha khmat ki angel U Blei na ka bynta uwei u nongpop uba kylla kaba mut. Te ngi i ba U Blei u kmen bha lada u nongpop u kylla kaba mut. Te ba ngin pynkmen ïa U Blei ka dei beit ïa ngi ba ngin aiti lut met bad mynsiem ïa lade ha U Blei ba U Blei hi un shong hapoh jong ngi, U Jisu un shong hapoh jong ngi, bad ma ngi ngin wad ha ka lynti ka jong U Blei bad kan long ka jingkmen ha bneng. Bad lada ka kmen ka bneng na ka bynta jong ngi, ka mut ma u hi un ai nyngkong kata ka jingkmen ïa ngi. Kaei kaei ka jingkmen kaba ngi kwah ïa kiwei ba kin ïoh, kata ka jingkmen ka wan shuwa sha ngi keiñ. Te namar kata ngi hap ban wad biang biang ïa kine ki mynsiem kiba kordor kiba sakma noh na U Trai. Te hangne ka kren beit tang ïa kita kiba jah hapoh ïing, hangne kata kaba 15 ka kren ïa kita kiba sakma noh na U Blei, te ka mut ba ka dei ïa ngi ba sha ïa ki bym ju wan jingïaseng ruh ka dei ïa ngi ban leit wad, bad ïa kiba ju wan jingïaseng ruh ngi hap ban wad, lada U Blei u pynpaw wat ju sheptieng, lada U Blei um pynpaw, te ka mut ïa kiba ha ïing ba ha sem la jong phi hap ban ïit bha, ïoh don ha ïing ha sem jong phi kiba long kum kane ka suka kaba la jah noh, kaba i kumba i biang bha namar ba leit jingïaseng bha, tang ba la dep jngai na ka ïing ka jong U Trai. Te kata ka dei ka khubor kaba lyngkot kaba nga kwah ban wanrah sha phi ha kane ka sngi, ba ka donkam ïa ngi ba ngin wad da kaba ngi thang ïa ka sharak, ka mut ngi pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei, khnang ba kane ka suka kaba la jah noh kan ym jah da lei lei ruh em. Nga kwah ban ïathuhkhana ar tylli ki jingïathuhkhana halor kane ka bynta, bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu. Ka don kawei ka briew kaba la duwai beit ïa U Blei ba kan long missionary, ba kan leit ïalap shatei shapoh Nigeria. Te hynrei man ba ka thmu ban leit, um ju shah jied ïa ka ba kan leit. Kumta ka la pyrkhat balei ba ngan shu shong samla sah, ngan shim briew noh. Te kumta ka la duwai ha U Blei ba ka la ïoh uta u briew ba ka la ïathoh bad u. Tang shu dep ïathoh, u la dei noh hi ka por ba un leit sha jngai namar ba u dei u nongtrei, u dei u shipai. Te kaei kaba jia, ynda la wan, la dap shi snem u la wan shuti sha ïing, da wan shuti u buaid jawsheh. Te ka la ïam, ka la kthang, ka la rung hapoh kamra, ka la dem khohsiew, ka la ong, nga kwah ba ngan ïalap ïa ka gospel ka jong me, mem shah. Nga kwah ba ngan shim briew, me la ai. Ynda me ai, me ai une u briew ba pynjynjar ïa nga haduh katne katne. Te ha kata ka por U Blei u phah da u angel jong u bad u ong ba pha kwah ban leit shapoh Nigeria ban leit ïalap. Katba ïa une pat uta u briew uba pop, uba jot, uba rem, long pham lah ban ïalap ïa une. U dei une uta u Nigeria uba kynja mynsiem, uba ym dei re ha ka doh, te hynrei uta u, uba long kum uta u, ngam ong eh uba kynja mynsiem, ngan ong uta u Nigeria uba pha kwah ban leit wad, te uta u Nigeria uba um dei ha kata ka jait ka kur jong kita ki Nigeria, hynrei uba long kum uto hi u Nigeria uba sakma na U Blei. Te ïa u te, ïa uta uba shata sha jngai pha kwah bha ba phan leit ïalap, katba ïa une uba hapoh ïing pham treh ban ïalap. Te don bun bha keiñ ki Khristan kiba kwah ban leit ïalap tang shabar, kwah ban leit ïalap tang ïa ki briew, katba ïa kiba ha ïing ba ha sem la jong pat lehraiñ ban ïalap. Ïeh la ki ïeh kumto. Te lada phi la ïalap ïa ki, lada kim kohnguh kata ka ïaid da kawei. Te hynrei phi buh beit ka thong ba phin jop nyngkong shuwa ïa kiba ha ïing la jong bad ïa kiba shabar ruh. Te ym dei pat ban ong ba lada phim jop ïa kito kiba ha ïing ba phin ïeh noh ïa kiba shabar. Phi la leh tyngeh namar kiba ha ïing, lada kim kohnguh ym ju lei lei. Namar phi ïohi ïa u Judas, wat haba u don ha kti ha kjat jong u Jisu u dang fail. Te ka mut lada kiba ha ïing kiba ha sem ki jong ngi ki fail haba ngi la ïalap, kata kam sah ha ngi, kata U Blei u la tip hi. Tang ba ngi donkam ba ngin wad ïa kiba ha ïing ruh, ngi donkam ban wad ïa kiba habar ruh. Namar kane ka suka ka kren ïa kaba hapoh ïing. Bad ka don pat ka briew kaba sngew ba ïa lade ba dei ba long kum kane ka briew kaba rah ïa ka sharak, tang ba ka long pynban kane ka suka kaba la jah noh. Te kane ka briew ka bym ju pep jingïaseng, kaba leit jingïaseng wat ha ka por mynmiet mynshai ruh, kaba bah kaba kit bha ïa ka kam ka jong U Blei. Te namar ba ka don briew Da kaba burom ngan ïathuh kumba ka long. Te kane ka briew ka la pyrkhat ba ka la armet namar ba ka khlem wan shuh kumba ka dei ban wan ki kynthei. Te namar ba kiba bun bha shapoh nongkyndong kim ju kham leit check up re, te ki pyrthei mynta te la bun ba leit hi nga ngeit. Tangba don hi haduh mynta ruh ki bym ju leit check up. Te kane ka jingjia ruh kam pat slem, ka dang dei mynshem snem. Te ka da pyrkhat beit ba ka la armet, ka khlem leit test re kein. Te lada ka khlem leit test re, te hadien nangta pat te la dap bnai kein, la dap khyndai bnai ruh ka khlem pat suh kha re. Te hooid ka sngew shitom beit ha ka por ba ka armet. Te tangba ka pyrkhat ba dei ba pynshitom i khyllung, ym lei lei re, namar shu don ki briew kiba tang shu armet ki la pang beit te. Te hadien nangta la dap 10 bnai ruh khlem kha, te ka leit noh sha NEIGRIHMS Hospital, da leit lap pynban bym dei re i khyllung, u dei u jingpang tumor. Te la phah duwai ïa nga, da phah duwai ïa nga. Te ka mut ine i kong nga kylli, nga ong kumno ka jinglong jingim, ka biang? I ong, oh biang bha, namar ba i ba kit ba bah. Katto lyngkding ruh leit beit, ka jingïaseng miet ei ei ruh leit beit. Ym ju shong ïing re, i ba smat bha, ba ïeit bha ïa U Blei. Te nga kylli, nga ong ka mut ka jinglong jingim man ka sngi ha ïing ruh ka biang? I ong biang, tang kawei kaba duna ka dei ba la ai bynta ïa ki kynthei bad ïa ki shynrang na ka ïing ka sem jong ki. Te ki ïap noh ki kmie ki kpa. Te ka knieh noh ïa kata ka jaka puta jong u shynrang, ka knieh noh sha lade ban ai sha ki para. Te nga la ong, te ong ïa i ba in leh kumno, ong noh ïa i ba in pynphai noh, in pynphai noh ïa kata ka jaka ka puta, ban leh aïu, phin sa ïap ha ka pop. Te i khlem ai re kein, te da khlem ai re, te i la khlad noh hi tang katno. Te don kiba ïalap beit ïa ka ktien ka jong U Blei, beh beit sha jingïaseng, ki sngew beit ïa lade ba dei kane ka kynthei kaba rah ïa ka jingshai, hynrei i dei pynban ita i suka iba la jah noh. Te wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin long kata ka suka kaba la jah noh, hynrei to ngin long kum kane ka briew kaba don ïa ka sharak, ka mut kaba ngi la pdiang ïa U Jisu bad la sait ïa ngi da ka snam ka jong u, bad namar ba ngi ngeit ngi kohnguh ïa u, la pynlong ïa ngi ki khun ki jong U Blei, bad ki khun ki jong U Blei ki kloi ban ïalap ban ïathuh shaphang U Jisu sha kiwei pat ki mynsiem kiba kordor. Bad ki wad ïa kiba jah ha ïing ne kiba jah shabar ruh, ki wad ka lynti, ki wad biang biang haduh ban da shem. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa ngi baroh khoit, ïaroh ïa U Trai.